Weng no ka sarkar ya ka 144 CRPC, but ya ka jing batha jong ka DC ben pakhang ya ki dukan, ha ka por shi phobaji. Like no ika khandai lat, pulu, but kaliar, ha ka baki dukan ki badan ha ki te ki than, kin haban khang no ha ka por khat wish teng min miet. Ya ka te ka rai, la shim hadin ka jing ya shang jing ya lang jong sembut menteri rang ba, uba press tun tensang, ka DC ka East Khasi Hills, ka kong RM kurba, USP ka East Khasi Hills, bat ki wei de ki he officer ka sarkar. Hakabede ban ya review ya kaneka law on the problem kabadon ne poka jela megala ajongi hakaba nilai discuss nakaliang YGP nakaliang joka home department wa additional chief secretary nang tau secretary joka home nang ta nakaliang jong DC SP but ngia don meeting hakaba ngia discuss in detail yi kini kam tam yi kitu kijingjia kibajia hakini kindiat sni kuladep hapok ka jela kajungi hapok ka city kajungi hapok nomba kajungi tinggal discuss tika bakang kwa ban petip lomba lapi ong sok no yam tai kalau ba ka law no do kam don kam long serious bat ka yat ka yeng ka jingbit ka jimbiang hapok social long kam dei ka pasniu dei ka yat bet ke rti hadu kan ka klip mat ka pamta bat nilai keren bahasa bun ki ka ka ba nginang improve susu nginang pen bit pen biang susu na kamta ka jing suk ka jing sai ta ka law and order ka ban yat be yanti hapok ka slong jongi barakwe but kindia tli ki area ki bengi la identify le ka bangi la yo I ka bang nimban se haban kam aten kam gerbang le hable kam gerbang kawe kata kolong ka benta jo ka polis bajar ka ba ni ong betul srok bayat na ka assembly hotel Shatisha City Dabas City Hot Raba nang takaya chuchu shedu shete sha Watts Lake hakaba ngi ong ka Quinton Road ru kabaya ka Quinton Road bat kumju kaban position sha ka hotel ka ngi ong ka Marriott Hotel hakaba ngi hap ban nang pen klan chuchu lada pi ong ya ka lighting ya ka electrification ni haban nang pen klan chuchu kumno ban pen internet nang ka ba ban pen singan ya ki bayat bayen ha kini ki area prokoi nang ta kum juru ngi laya keren ngi laya thirba kum hapo ka ur kalian bat kum ju ka pulu ha ka ba kiton kini ki katu kat ni ki kerum keram la ni ki jing bom isong sngan ha ka ban nakaliang jong nga nakaliang jong ka government ngi lay direction ya ki police bat pen klan ya kaneka policing ha kini ki jaka bat ndai tangan dengan cakap hab porok kawai ke soslo naman ngikwa ban petikna ba kibawan kibayat kibayeng kibawan jingo ya kami kala lane kibawan don tam ki official work lane ki private work ki business work joki kanung don kanung no kajing written sim ha baki poy ang ni hapo ka soslo ya kami dai bat ketu order ka bai DCEI tengah kwa ban pentip sepi bangilaya review nilapan kela aga bangi sim bakatu ko ada ka bai DCEI hakini ki kendiat si ki beladet hakini ki jaka kilai teli ki jaka kini kilai teli ki jaka ko mangal kedewaneng piong ya kanika assembly hotel terter shadu ka dahaba Watts Lake Quinton Road ka bami ru shadu sha ka Jerul Marit nang ta ka ur kalia bat kumju ka pulu ya kadukat barok nisha banpli tang hadu khatway shiteng menmin hadin jo kata katu ko ada kayeng biang bat katu ko section 144 kan continue na ka benta ka jing bit jing biang na benta ka jing ngan jong kinong ya kinong ye hapo ka Shillong City jongi barokway kata ka de ka benta ka ba kabang nilai keren kabang ai ke direction lu sya ki police bat kumju sya ka district of station kawai kabaan nilai rai ru baya kabat kampen klan susu iki police namar nakali ang police ki ong kaman pawa kaduna ya kene ngasip karai ba ki police kinang pen klan susu aki police station aki police outpost bat kumju ru haka patrolling joki ba kan long arku saw kenta haka siski kenapa ko mapi kan yat be di bat ki ba nong shok nong bat ki bawan ki bayat ki bayeng ki waduk kam hapo ka nong ba shlong ko chungi kin long se bat kin nong dot ka nong do jing re masip
bat ka balai ka bat ka khadu ka ngi yashim mentak sengi karai din ni discuss na kaliang jok itu ke association jom kini ki commercial vehicle dan ki taxi association EDC lah de khot bat ya kendu bat ki nomor baki ruki om ba ni ngin dang ya sangai hang daya jan sibil la blok lut de ngin nampa ban mi antiles ba ka sorkar kan sim yang rai de ne ha ka jingalang ka bang lalum mangang ila ya rai ba ya kani ko odok jong ka odd event ka be day bat ki commercial vehicle lain ki taxi ki local taxi ya kani ru we kept it on hold ngin nempat penteri kam tak haduk ba ka sorkar kan da penbit penbiang da ko mo ibat kini ki deki issue ki ba ni kren mata jamit. So that means the section 144 CRPC is no. As I said to you, these places which I have already mentioned, it will be there. Section 144, as indicated, as already explained, as already mentioned, that will continue, but it will continue 11:30 onwards.